So good morning, Yapi Baro. This is a scene ni pediang smobha Yapi. Shakani ka jing shakri ka jingi ha kani ka step. Ya ka bangi aingu U Blei bola play bengangi kani ka lat bengin yo bani shakri lang yu kum ki khon khana kum ki khon ki bai. Red ki jing ha kani ka step. Te kumjuh ru nga pediang smobha bat nga khot Yapi Baro. Ki khon help ki khon samla la ni ki kme ki kapa ki bapet ling ba ka ni ka YouTube channel ki jungi ling ba ki TV ling ba ki mobiles ki jong phi ba phin ya iPod shipor khandiat bengi ni yo ban ni shakri lang U Blei ring kat bat ki ni ki khna ha ka ni ka step te shwa bengi ni ya chakprang to ngi ne let lang U Blei ki jingwai to khaprep ke khaprep ro pa jingi bha beneng ni aingu ene ko try na ma ka jingalam ka jong me ba ka jingdon ring kat ka jong me ko try kham ta ma ka ni ka step ya ka bangi yo pat sa sen ku pa ya ka bangin ni shakri ban pendan buram ka kateng ka jong me ni aingu ko pa bi e ha padeng ka bangin yo ka lat ko try ko mangi ji yo ban shakri ya me ko try henry ngi dang yo pat da ka ni ko wei ka kom ko try ka bangin wan ban ni shakri ya ka kateng ka jong me na ma ka ta ko pa ni duai ka jis ai Blei ka jong me ka ba menum eno yangi ha ka ni ko men don tingkat bangi ko try bagi aka baro kini ki program ki bangin ya pendap akan ni step kendalong ko try bi e ki ba pian kun hakmat ke jong me bat kendalong ru ke jing ku ya ki ba baro ki ba pet ya kini ka program bat yangi baro ki ba snap akan ni ka pro shimti kini ka por ke bangsa na mar kini baro ni pan ha ka kerteng ke jong Jesus Christ patiang tam amen ya kini ka por nan khot ya ki kun khna ki jungi ya ka bakin ai atli ki jingrwai choruses tinga kwa Yapi Baro kini ki help ni yeng ni shimban talang ni ruai ni le lang ki action kini ki action song hi ni le lang bat ki action ni ruai e tinga khot Yapi ru ki bada ki bapet ning ba kani ka channel ka jungi kani ka YouTube channel ka jungi ba phin ya shimban talang da ka ba ya thap ti da ka ba ya ruai lang da phi dei ban ya shat ru phin ya shat lang phin ya yeng na ka jaka ba phi shong ma pi ban ya shimban ta ban ya ruai lang bat ni ha kani ka ko tinga khot iki khun khana ki jungi ba kini wan ai ya kini ki jingwai choruses artali the session nga khot smobha Yapi Baro ya ka ban ya shimban talang bat ni kini ki jingwai choruses kaba mangi baro ngi tip bat ngi nang bha ki bangi jiyarwai ngi jele ki actions umala kapor let's say yoda na preng jompi ki bam tip ki actions fila ban pet nangi ina shimbantalang akot Yapi ki khon hap baret ki ba pet ling ba kane ka YouTube channel nang taru ye ki khon samla bat Yapi ru email ipa ki be don lang pini shimbantalang bat ngi na ka tu ka jaka shong ka ba pia shong ngini yeng ngini le lang ke ngini rwai lang ngini jingwai ngini thap ti ngini shat ba ngini le lang ngini ki action mene shimbanta lang ngini ka jingrai khnang ba kani ka jing shakri ki jungi kani ka por ka long ka bashit ram ka jingrai ka bangi ne rwai lang ngini ka por menta ka long ka ba bha ban ye ro yu try ngini le lang ba ki actions
Tingin yarwa sa kaway ka jingrai. Kani ka jingrai ka bapin kan mau yang ikam tame kani ka por de ka bangi mat but de ka bangi shem bangim day ban give up. Di kani ka jingrai ka bangi jurai bana du menchwa. Kani ka jingrai ka balarim ba tinga kerpat bang yang ngisa sien ngini shim bentalang kani ka jingrai ka baong never give up ngini le lang bat ki action. But the sun is rising, God is on my side. The wind may blow around me and thunder may go boom. The clouds are disappearing, your light is shining through. Never give up, cause He's always there. Never give up, anytime, anywhere. Never give up, cause He's always there. Remember, God is always by your side. Rain may be falling and lightning fills the sky, but the sun is rising, God is on my side. The wind may blow around me and thunder may go boom. The clouds are disappearing, your light is shining through. Never give up, cause He's always there. Never give up, anytime, anywhere. Never give up, cause He's always there. Remember, God is always by your side. Tongan nget barok filaya sultanat em gitu ki jingrai. Gitu ki action song. Honya. Okey nganget ye piru barok ki baya pet ling ba kan ka channel ke jongi nganget filaya comment fila kala pen sultanat bengi ke pen kan mau biang ngi de ne em ka bangi sia wan lang ha ka yeng ke jong U Blei banyar wai kini ki jingwai banyar shat ha ki Sunday school ke jongi ki Bible study but ki jingiaseng prepare ki bengi yo ban shim ban talang ti ha ka ni ka po ngan khot ya ibami bat scam khar bi thai ya ka ba in ai ya ka jingpule sedang ke jongi ngan pule dalam gospel uyo anes linang balai dekat bekat dia berbekat nyau naba U Blei ula iet kata ya ka perthai kat ba ula ai ti no ya la ukun bala khamarwai ba u ru u banget ha u un om jot shu henrei un yo ka jing em bam jukut naba U Blei shim la pha ya la ukun sha ka perthai ban pin ram ya ka perthai henrei ban pin ya ka perthai da u U Blei shibun bame ke jingpule sedang ke jong pi U Blei unang kerku bat unang don rengkat bat ke jing im ke jong pi kat ba pinang he pinang san ti tangin ya let lang ha U Blei ke jing duai to khabrep kan barok Ukpa jingi bhabne ngi aingu eme ko try sa sia ni ka jingi lam ba ka jing don kat ka jong me bat hadu kani ka por ko pa bi e ni duai ko try bi e ya ka ba me hi ko try menang isen ai ko try kham tam e ko try ka bangi lala ban snap man chashkor ni ka Ktien ka jong me ka bala pulia de ki khon ki jong me ko pa ni duai ba ka ni ka Ktien ka jong me ko try kan kran bat kan rung ha ka jingmut ka jing perkhat jong kini ki khon heparet bat jongi hi paro ko try ka bangi nang la shushu ban snot ho ayu ka Ktien ka jong me ko try ka don ban kran bat ban kan mau yani kumjuh ru ko pa ka ni ka pon ni duai ko try ka jing don kat ka jong me ko try ya ka ba ka e ka shakri ka jong me kan sa ai ka jinghikai khandiat ko try na ka Ktien ka jong me ni duai ko pa ka ba men don ringkat men ai bor hi ka ko try bat kham tam e yangi baro ki ba ya ngap pa shashkor bat ki ba pet ling ba ka ni ka YouTube channel ka jongi ka try kan da long ka jingkar khu na ka banta ka jing im ka jongi iwai pa iwai snau ko try ka jingkar pa jongi ki baret na mar ki ni baro ngi pa na ka teng ka jong Jesus Christ with yang tam amen dia ka ni ka por pa nginya poino shakawai ka banta kata ka de ba nginya shashkor nginya ngap ayu ka Ktien jong U Blei ka don ban kren yangi ma finya participate embat nga idi jingkran ibaling kot bha idi I jingkran ibangan pen kan mau ya pi ha kani ka por ya ka bangi la ju ya snap bet man la ka por ngi let Sunday school ni ne nang tangi let cheki ki Bible study nang taru ngi wan chiki jingiaseng ba pher ki ju hikai bet yangi na ka por te ha kani ka step ngko ban pen kan mau ya pi
ki hap ki beret lengkat ki piruk kumjuh ki baya pet leng ba kane ke channel ke jungi shapang kata ke jingiat ke jong U Blei mo shapang jung no shapang ke ke jingiat ke jong U Blei ke dia ngan bu bat ki dur hang ni ti ngan phin saya ong ye sko la ni phin saya batai ki dur ki bangak batai hang ni ma to pay attention bhaya nga ma ye pet bha ma ki ta ke gani shwa ke gani kabot am gani ni ne ti baru khai high school ngi shi don kam ke blackboard ka whiteboard ti hang ni menta pat ka di da ke da ka red board okay ka don you hang ni don you kadang ka buat sudah dia ni okay right mo tengok kuat punya keran mo tengok kuat ki baya pet ye kini ke YouTube ru punya search code bha punya pet bha mo te kam don ni dia ni okay dia ba kam don ni to up mentang ala bu ke ni ke gani kloi ke gani ta jupap ka perthai to ong kham kan ka perthai din ka perthai jungi kalau ngom ni right okay ti hak ni ka perthai meta don you empat don ni din right ngitip bah ka ba meningkong U Blei ulah thau ya kan ni ka perthai right dan hadian usah thau ya ke kum tu ya jing shai din nang tahu usah thau ya ko usah thau ki bun ki jing thau hang ni din ti hadian pat u thau so yen no ki ba kham kerpang bah manu kita yes to adam bat ke em tenang tangi ong kumno ki dei manu kita ki brio kan ma ulah thau ya no ya ki brio right ulah thau ya ki brio yen manu ini fi tho man ki ne manu fi tho ne mi tho gini dan balong dur kumna ini pa kum manu ini right tu U Blei ulah thau hakani kapor ulah thau so inu ye ki brio ni ne ki banga ma phi shin rang kan the amdan bali amdan bayong paro khoi ni long ne ma khamat jung U Blei ki jo right then after that ulah thau ye kini ki bangi ong ki khon ki jong U Blei right ki children's ki khon ki jong U Blei kum manga kum ma phi de ne ti hadiah nang ta kum bang ong mene ngitip na ba ha ka ba meningkong la thau ye ka perthai la thau ye ki jing thung pharo nang ta la thau ye ki brio ngitip na kata manu be tho tong klo ngitip na kata na tu jupap se ngitip na U Blei when you tu U Blei shini shapo ingi na kum no na ngitip na ka Bible very good ngitip na ka naka Bible kani ka Bible ka balong ka ka Ktien ka jong U Blei tina kani ka Ktien ka jong U Blei kaya thu yang ni ba in the beginning la thau ya ka ya ka perthai la thau ya ki shibun ki mrat ki parok khoi ki jingthung anang ta la thau ya ki brio din ya nga bat ya phi kum ni din dia ngitip ya kata na kani ka Ktien ka jong U Blei right bat kani ka Ktien ka jong U Blei kaya thu ayu shu ke ka tu menya ka ba ongin ya kran chphang ka igum tu kani ka Ktien jong U Blei kaya thu shu ingi chphang ka ya ini ido anut inmut you ini hoi ido anut tenang ta ni si ongi love right ini di love te kani ka Ktien ka jong U Blei kaya thu shu yang ni chphang kata ka jingiat dei kaya thu shu ingi chphang kata ka jingiat nang ta kham tam ka jingiat jong no ka jingiat jong U Blei God's love din teling ba ka Ktien ka jong U ngitip shu ya kata ka jingiat ka jong U Blei din ka ba open pau yang ni ka ba u thu yang ni ling ba ka Ktien ka jong U Piatip yang baru kata, pingat yang kata ru, lada amde de ke jingiat ke jong U Blei nginang la ne melong kum ni. Hoi ni. Ha? Nginum la de ne melong kum ni de ne man de mar ke jingiat ke jong U Blei ngila ban long kum ni de ne.
Dei ngidang la ban shong kumni ngidang la ki we ngidang la ban pet ling ba ka ni ka channel ka jongi shaphang jong ka ni ka program bangin ya thu ya kiru shaphang ka jingiat ka jong U Blei. Okay. Ta mentangan pen isu ini we. Mangabat mapingi long ko mi ni menta. Fi ini amini. Idon I heart barong you. Rong you I heart ang ni? Rong le, dei na. A white heart, right? White heart mut kani ka don mut ka jungi kaba? Kaba khut nang ta kaba sngur, right? Piu white heart ni don ka don mut kaba khut bat kaba sngur. A white heart. White heart ma ta ngan bu ang ni. Then jayu pat hadian. Kat ka jingyat lenti ka jungi ha kani ka perthei ngidang nyat lenti din ngiyat lenti kum numut ngiyale you ngilet school man ka sngi din ngilet school man ka sngi nang tangile you ngilet school man ka sngi ngi wan haye ngilet tuition ngi krekot ngi pet tv ngile ka so many things and mentally bangim you aban school ngile you haye ngile ki assignment din yo homework hayeng ru dan man ka sngi din ngi thya ngi bam ngi kien on kani ka di ka jingyat lenti jungi din ngiyat lenti ka jungi at the beginning ngi don ini white heart din ngidang long ka do not ka jungi ka badang khut ka badang sngur sun and ha ka jingyat lenti ka jungi jayu hadin jayu pat ngile you ngi kum long ai kum no. What is this? I heart barong you ini black heart black heart balengi don ini black heart balai namar ngilong kum no ngikum le pop no, right? Ngikum le pop no, ngile pop kai kata ka pop ngikum le pop no. And what happened? Jayu hadin ngile pop kum no ni sat la ime ipa din ngi thok din nang tangile kum no ngiathuhkhana pen shoy shaphang ki parlok din ngi ben ngi isi din dan ki bahas school ting teng ki sia tu pencil tu rubber din dei tingi kum long kum taken tikita ki beret long kum no I felt kani ka hat jungi na ka tu ka balong white jayu lada mentakan ni ko ka bakut dapan hap no hang tu da ka rong yong kala ka tu ko bakut ngit kalali ni kan kelayong right? So a heart now kakalayong no black heart ngikum le pop ngikum le bakla ngi pen susi tu lada mentangi thok la ni ngi le dakat ngi sat la ime ipa U Blei susi ususi right ususi tata ka daw kan ngi kala no kum no fi mi dur jingi ne belong kum no isnai hade we have a black heart din ngi long lo kum ta ngi kum le pop dia yo kata ka men sim ka jungi ka kalayong no right a black heart Henry pat ko mga penkamau mene U Blei jungi U belong kum no U Blei jungi God's love din ka jing iet ka jong U Blei pat ka ba U iet yangi hadu kata-kata ka jing iet ka jong U Blei nang menta jungi pat U what is this U wait ne ding pana right U Blei kum no God's love kum no pa enu kum tu ya Jesus Christ banyap na ka benta jonga pa jong pi because ngil adon kani ka black heart ngila kum pensusi U Blei so U Blei kum no pa no you Jesus Christ banle you banyap na ka benta jongi this cross hapo kamen ka jongi din uni cross din hamen sim jongi banyap no na ka benta jong ni right so la yap na menta jongi menta la kalau heart rong ayu rong sao right U Blei ulawan ban cleanse no ban pen khut no yang ni din ling ba ukun jong Jesus Christ anda haba U Jesus Christ ulawan ban yap na ka benta jongi tingi kelano kum no pat ni kelano kum no
White heart. Ni kala biang kumno? White heart. Ni kala sngur biang din ya. Ni kala sngur biang. Ni kala Ni kala sngur biang. Ni long kumno. U Blei upen kuat no. Ikan ni kapap ke jengi ke bang ngile bakala din ya. Ngile bakala din ya. Henry pat. Kam tang kum ta. Kadon kam yang ni ban le kumno. Ban pan map. Right? Ni don kam ban pan map ya U Blei. Right? Ban pan map pat na U Blei. Ba U Blei un long kumno. Un map no ya ki jing bakala ki jengi. Right? Kumenta pi pen sosi i parlok jong pi pen ong kumno parlok jong pi. Sorry, right? Din em pen ong no sorry le si pi sai la i me. Pen ong kumno, pen ong ne i me jong pi. Sorry me, sorry papa din em. That's why kan lingbak uni uding pna U Blei upa ia u kun jong u Jesus Christ banyak na kabanda jengi so that we will be clean din em. Mengin long pure biang. Right? Ngin long pure biang white heart, right? Dia namar kata ngihap ban wai U Blei ban pan map bat pan ong ni u Jisu map no Jisu yaki jing bakala ki jonga yaki pop ki jonga ki banga pen smusi ya pi, right? Dia kumta bat ka heart ka jongi kan sakala kumno a white heart again. Dia white heart again, but not just that. Not just that. Amtang white heart ini pi ini menta. Green heart. Green heart Green heart ini tiya menta. Ini menta ide green heart. Green heart mut kumno. Green heart. Menta ngila long white Henry pat kadon kam ba kadonut ke jongi kan long green. Balai tiya nu slau ni. Kabamut iu. Kabamut ngidon kam pat ban sun. Sun ban sun. Ban sun ha ka jinglong kumno. Ban sun kumno ban nang long shu ki kun ki ba tip sngi din nang sun nang he nang sun ha ka jinglong ba tip ya U Blei din ban ba tip ya U Blei ban nang ban burom ya ki we kanum kut tang hang ni bangin long clean ha din Henry every day nginang long kumno nginang he nginang sun ha ka jing tip ya U Blei nginang ye shu nginang ya long kumno nginang long shu ki khana ki ba tip sngi te dak ka ban le kum tangi ha ban le kumno ban le kum tangi ha ban le kumno ni hab le kumno ngin san hakaba kumno ngin san hakaba puli ya ka Ktien ka jong U Blei nang ta ini idon ni yeng am hang po ibu mut kanu kan ni ka yeng ka jong U Blei ngin san kumno ngin long ban don ini green heart bangin nang san nginang he ha ka jinglong tip breu tip Blei din nginang san bat kadu ko hakaju ka por ngin yai puli ka Ktien ka jong U Blei ngin yai duai ngin yai pan map na u ngin pan bor na u Jisu bat ngin iet u ban kiu sha ka yeng jong no ka ni yeng ka jong U Blei hoot man tangi mi yo kalat ban kiu sha ka yeng ka jong u Henry I believe andala kut ka ni pat ngin sa yo biang sa sien ban kiu sha ka yeng ka jong Blei din fila miss ngaru ngala mes ngem yo shu ban wan sha ka Jingiaseng ban long Jingiaseng ban don shibun ki brio ban yarwai din ngala mes Henry pat nginget one day kumno ngin sa yo biang ban kiu sha ka yeng ka jong U Blei din ini ide green ini church ini na green heart ni nang he nang sun ngin puli ka Ktien ka jong U Blei bat ni nang kiu ru sha ka yeng ka jong U Blei nang ta ngin yai kan mau ya kata ngin yai kan mau balik yu ba u Jisu ula yap bat ula mi pat fi am unu cross fi na mini tu pat hapo ini iba long kum yeng di lum jingtap jong Jisu ba u Jisu am tang u yap Henry ula mi pat okey u mi pat ula mi pat ban pen im ban pen lat yengi dene tingin yai kan mau ya ka ta right dia nang ta jayu pat menta ye ini fiatip adai ulang kum ni segadur ulang kum dia ulang kum dia bima hadai mesni udur hadai ni kum nona dai uni we corona virus te mentangi jayu yangi one we ni corona virus and one ni
and baru khot jayu baru khot Kila ya tieng lo din em fitieng em fitieng baru khot uwan uni coronavirus and baru khot kila ya tieng lo right kila ya tieng lo din em Henry pat dan ong pi na mini ile you ini iduai ini ya piam ile you don ki ai kini hapo don ki ai kini kilong kum ki khnang kilong kum ki problems din em ki wan kini ki problems din em ki wan kini ki problems ki wan kum mentangi ka problems ka jungi ka di gu ai corona virus right wan ka jing imji that's why ngem yo shuban let school ngem yo shuban let ka ngem yo shuban let ki yeng ki parlok shi yeng ki bahayang hasam jungi din em ni download all the funds din em ni hap shong hayeng din em henry ini pilih you in spite of all kini ki problems ile you ini duai pm duai ila yang baru finam ila duai yang baru finam pm yang baru henry but still im give up duai bet right duai bet im give up duai bet ha do ba believe ngingat em ba uji suppress une umno ba ublei ujungi ha ko one day un sepelat no kini kiki baru din em in salong bang kum baju long right dia si ini apa bet Mentapa idang don em kitu ki problems. Dang don em. Don show em. See, but still kani ka TV ini mini kena ile you. Still praying, right? Still praying, right? Ting you ikan hangye bangin yai duai, but one day all this problem kini baru khot. Kin sedo no, right? Kin sedo no, and ngin salong biang kumba ngiju long, right? Tiada hang ni kan kabanga ngakwa bangin pin kan mau ba ka jing iet ka jong U Blei ka bayai pin kan mau ina ka pot kini baru khot ngila kan mau em ka mo ong mene nga shupin kan mau pi right ka jing iet ka jong U Blei na do from the very beginning do mentah even do ngidon kani ka klam mentah kani coronavirus still ngidi menlong kumno will keep on praying, right? We'll keep on praying in duai bet ba U Blei aku ika sngi unsa pelat and ngin sayo ano kalap sa sien pat man kiyos kayeng ka jung u bangin long biang back to normal ngi kan mau ne em men shim tayo men Sunday ka ba pin kan mau ngi ka tu ka jing kran fi kan mau em ka ba pin kan mau ngi shpang ka kum tu shpang ka ka faith din em shpang ka faith kan mau em ba shim I miss day din em ikran shpang ka faith right Di kumjuh ko mga ong ipimene ngin yai don kata ka jingkermen ngin don bi kata ka jinget ka baskem ka banginget bi ha uji sukres ha U Blei ujongi ngin yai duai bet bahawe ka sngi ngin sa job and hawe ka sngi ngin sa job nang ta ngin sa le yu ngin sa long kumnu ini will have a kiina mine a golden heart kau ka thau kumno Golden heart ka belong kumno, ka bangila job, right? Something belong gold ka crunch pang ka ba job, right? Ka bangila job ngila, din em. Ngila job, right? Then nata ka daw one day kan nginyai duai, nginyai don ka jinget ka ba scam, ka ba ngin sa longkum ni, right? Ngin sa yo ya ka jing job, right? Then amar kata nginyai kan mau will remember ba ka jing iet ka jong U Blei ka jing iet ka jong U Blei ka kham he ban ya weu ni ban ya uni virus u banga shudro ma pinum la ra ban pet ya kan khamat pitep em kata hapet dia ke kum tu hapet dia ke microscope em belong very small just imagine U Blei jungi belong so big right so big, right? Ubah hek palat dia kini kepertai ke jengiru. Dia ni dia ulang ubah kam krau, but ulang ubah hek. But bam nak syuk benyau namar kata ngin kan mau, okay? Ba U Blei jongi ke jing iet ke jong U Blei ka ba much greater than uni virus. Tengah ngit scam pilaya syashkor, pilaya sungtu nem. Pilaya sungtu em? Tengah ngit kini ru kibalaya shimbenta lang bat ngiling ba kan ka YouTube channel ke jungi nganget kalalong ke jing turku bat ke jing pen kan mau ini ya kata ke jing it ba ke jong U Blei ka bangin yai duai
nginyai bu ke jing kermen nginyai don kata ke jing shania ke baskem ke bangin ken mau ba ke jing it ba ke jong U Blei ka kham he ban ni kini ki e baro ka bangi mat ha ka ni ka po so U Blei na menta ka buram ke jong U amen to ha ka ni ka pot pa ngin poisa sha ka wei ka bynta ngan khot ikini ki hep ki beret ya ka bakin a ye iwe special program I jong ki ita ilong I action song dengan khot iki bakin ya wan shni shakmat bakin shim ya ka ni ka bynta He's the one who makes the sun shine. He's the one who puts the moon in the sky. He's the one who hung the stars one by one. He's the one who makes the birds sing. He's the one who makes your dreams so high. He's the one who makes me smile. Day by day, Jesus, you're my superhero. You're my star, my best friend. Jesus, you're my superhero. You're my star, my best friend. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. He's the one who makes the sun shine. He's the one who puts the moon in the sky. He's the one who hung the stars one by one. He's the one who makes the birds sing. He's the one who makes your dreams so high. He's the one who makes me smile. Day by day, Jesus, you're my superhero. You're my star, my best friend. Jesus, you're my superhero. You're my star, my best friend. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Jesus loves me, yes, I know the Bible tells me so. B-I-B-L-E, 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 the Bible tells me so. Jesus loves me, yes, I know the Bible tells me so. B-I-B-L-E, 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 the Bible tells me so. Jesus loves me, yes, I know the Bible tells me so. B-I-B-L-E, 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 the Bible tells me so. Ti menta pa nila poi sha ka bynta bangin penwai no ikani ka jing shakri ka jungi nga ai ku blei sa sien ya phi bar o kam tam ya phi ki kun heb baret ya ka ba phi la ya plat ya ka por ka jong phi bangin ni yo bani wan lang kum ni bani shim bynta lang ha ka jing shakri ka jungi U Blei ya baro kini ki bala ishim bynta ki program ki prepare na du ki nong tem ki nong wai ki nong le ki action song badingi hi baro bat kumjuh ya phi ru ki bala ya snok ti lang bat ngi ha kani ka jing shakri ka jungi ha kani ka step ding ba ka YouTube channel ka jungi ngi ai ku blei pi tu blei ka jing suk undam rengkat bat ngi bat un kut khu yangi ba unang ai bor yangi mengi nang la shu ban he ban san ha ka jing im ka jungi ka ba man na ka sngi
tinggal kerpat ini barok sesian ini yang lang ini let lang ha U Blei ini duai lang ke jingduai jong utrai pat ngan kerpat ya iham ya bansan ini lam yang ha ke jingduai ke jong utrai Kokopa jungi uba habling long kakut kapteng jongle Wan Khynnah jongle long kamon jongle ha khando kumba habling to ai ni bynta kijmau jungi kaba Smi Tuma ini kerengkang kijungi kumbangi rumima pikibasi ini tuat dalam ini syakijung insyairu Henry semua ini nakabasmi nama jome lang kahima kabor bakaburambu alakta amin. Bat hakabawai no kopa tu isna eben pelat yang ida kejing kurku gi bakan sai tam kijong me tu ai ba kejing it ba kejong U Blei kopa kejing ai eling ba khun ju Jesu Christ ringkat kejing ya selok kejong mensiam bakut kini lai ki belong hawe U Blei kini syong ya sa ringkat bat ngi kum ki khun kijong me bat keri bat kaperthai hi barok kawe nadu mentas do ki artaba bam jukut ru amen.